ka short film My Dad Is a Liar kadai bala plaj house nam arhajar kasan kai ka kubur ka ba kadai ka film kadan man ong yang ngi ki pa bat ya ki nang salang haba pen kelas ka tin kasi ya ka kerteng jo ka film lingkon My Dad Is a Liar kadai ipa ilong ibathok ka bamut ba upa upun khanya la ka kular ya la ka jong ka khun lada ong kumta kan penlengok sibun yang ngi bapek bat skor Henry kenang banlait na ka basa dom halor jogate ka kerteng ka khana bala pentelun jogate ka film lingkon kadan menta bani thu sepi kumni habas tang jogate ka film layo i bau pau rang yai denti bala ka khun hasurok bandaj pu skol baro anur ki kemen ya tu khana lenti baki dang yai ha ka te ka por ka baki dang yai hasurok kumte ka khun klasai ya ka sti ka ai halau pa mauru la simbar ula play ka habau la pi ya ka sti ulai i ya ka jing slow ba ka khun kla pen pau da ka jing tho nang ba jong ka te ka sti kumni ipa ilong iba thiang tam ha ka perthei ipa ilong iba bhabri utam ha ka sla perthei ipa ilong iba bhabri utam iba smart tam iba sta tam iba sebon tam bat idairu iba klain bor tam jonga itrang yang bangan long ke basta tam haskul ipai long ibas kutnat tam na baro Henry tangkawe kata kadai ba ipa ilong ibathok para lok parok ngai i ka jing tempau jo ka khun ya la ujong upa ya ka jing long ka jong una dong sedong kalong ka bas ngau tunat hadu kata ya ka jing long basen rang ka jong u badan ka jing kit kli ya la ka khun kat ba ula ula persang barok ban pen urlong ya ka jing ang nun na benta ka wei ba pha jong ka khun ka jong u Henry ha ba kot par ka jing tho kala ong ba ipa ilong ibathok to menta par lok in pet biang balai ka khun ka kren kumtei ka ong bau pa ulong ubathong kumno uthong bat ka le si ka daw ka bala plong ya u ba unthong hatu la ka long ka basniu ni ka babha na banta ka te ka jing thok ka jong u ya la ka jong ka khun tu ga pet biang shu menta ya ka jing pen pau ba ka khun ka dang peteng ha ki de khot jong ki lan man pen pau kumni i thok ba idan ka jing tre i thok ba idan ka pisa ka tingka ithok ba inju thaju jeram ithok bangi biang lot na dong sedang ithok bat buri ya ka jing sosi Henry pen pau berbor tang da ka jing suk jing kemen Henry ya kini baro ilale dai tang namar ban pen sngo bha yanga ban pen kemen yanga na ka benta kala wei ba pha ka chonga berkelapan kot ni ada keba ong kumni na iet ya pipa
ka plim lakot menta ka lapoi sya ka bakon kani kalong ka khbuar babha yang ya khi ka bapai ya kani ka plim kalong ka nuksa bar ka jing sneng bangin suthu bangin tip ya ka jing thrang ka jing anut bar ka jing lan ladi ya ki ai baro jo upa ubalong ukli ka ying na ka benta ka bit ka biang jong ka ying ka sem bat na benta kalawai babha jongi hiki khun anda ki snare lasan kumno bat shanu abang pier na ki snare ni dai ban her